Padang Prime Minister jong ke United Kingdom ha ka jungle election patpa Padang Depshen ubna Julai 2020. Rishi Sunak Prime Minister jong ke UK uha panlauno ya ka patlun Prime Minister jong u hadin bau kertong bayatur persyabat u ubayang nakaseng Labour Party u Keir Starmer ulayo kumpa sospa khat arteli kisit kat bau Rishi Sunak ulayo kam tangkum basispa arpuwaiteli kisit Rishi Sunak ula kublai jingjob ya u Keir Starmer ban sapongno ya kapatlun Prime Minister jong ka UK. Rishi Sunak ula keno ya lade halor kandi ka cingram bomdan burom jong u. Ban ula aino hi ya ka shiti risan kam jong u shaw sim King Charles balai padang long sim hadu menta menni jong ka United Kingdom. Prime Minister batamai jong ka UK u Keir Starmer ula kular pan kentiu biang sashisin ya kan nambat ka burom bala du bala jano jong ka ri jong u ka United Kingdom.